Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka tournament committee jong ka Lympung Lpft football ya ka belatip kum ka Cmiv Laitkseh Premier Football Tournament arhajar khat khandai arhajar arpho. Kala Biang ya ka rai ban beteng pat ya ka ni ka Lympung hadian balapen sange na marka daw jong COVID-19. Kinong ket kam jong ka tournament committee jong ka ka Lympung Lpft haka kerwo khubor balapha kilaong baka ne ka Lympung kan Sdang pat haka arpho ar tere ubnai leber arhajar arpho ar haka por arshiteng janmen leng baka quarter final kabasau banlong hapdeng ka Kit United FC persya ya karenti sports club. Shushu la ong ru baka tei karai kalong hadian baka committee kalayo ban pethu ya ka jing penjen surno ya ka jing perking jong ka COVID-19 protocols da ka sarkar jilla. Nakalyang ka tournament committee ka kentu ya barok ki team leng ba ki team manager bat ki coach ki barang sa ha ka ni ka Lympung bakin long ki balakre nak banta ban benta ha ka jinga khon ye ki jingya le kai basa ha ka ni ka Lympung.